Ngan kylli phi ïa kawei ka jingkylli, hynrei phim donkam ban jubab ïa kata ka jingkylli ka jong nga. Bad kata ka jingkylli ka long, kaei ka jingthmu jong ka jingim ka jong phi? Kaei kaba ngan ai sha ka pyrthei kum u Khristan? Bad kata ka long ka bynta jong ka jingkren ka jong ngi ha kane ka video jong nga mynta ka sngi. Ka ktien U Blei ha ka Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 27 ka ong, kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u, ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u shynrang bad kynthei u la thaw ïa ki. Kaba mut ba ngi ngi long kiba kyrpang ha la ka jong ka jinglong ka jong ngi, kaba U Blei u la ai kyrpang ïa kata ka sap, ïa kata ka talent kaba kyrpang ïa phi, ym ïa kiwei hynrei ïa phi. Lada phi kynmaw ïa ka pharshi jong ki talent, Mathaios ka lynnong kaba 25 ka dkhot kaba 14, 30, ha kaba kumno uto U Trai, hashwa ba un leit sha ka jingleit kaba jngai, u khot ïa ki shakri ki jong u, ha kaba u ai ïa ki ïa kata ka talent ha kti jong ki. Kumta ka kamram jong ngi kum ki Khristan ka long ban ïaid lynti sha pyrshah kata ka thong kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi kynmaw ha ka por ba U Jisu u bsa ïa kito ki 5000 ngut kiba sngap ïa ka jingkren ka jong u. Ha kata ka por mynba U Jisu Khrist u nang ai ïa kata ka jingkren sha kita ki paidbah kiba sngap, kiba thrang ban sngap ïa kata ka jingkren ka jong u, kita ki synran ka jong u ki wan ha u bad ki kylli ïa U Jisu, naei keiñ ngin ïoh ïa ka jingbam ban ai ïa une u paidlang uba wan ban sngap ïa kata ka jingkren ka jong phi? Ki synran jong U Jisu ha kata ka por kiba dap da ka jingartatien, ki ong ba lada ngi trei shiteng snem ka jingtrei ka jong ngi, ka jingbylla ka jong ngi, ngim lah ban bsa ïa une u paidlang uba wan ban sngap ïa kane ka jingkren ka jong me. Hynrei U Kynrad u ong, kaei kaba phi phi don ha kti jong phi? Te ki synran jong U Jisu ki la ïalum ïa kiei kiba ki ki don ha kata ka por bad ki ong, ngi don san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. U Blei um shym la kwah ïa ngi ba ngin leh ïa kita kiei kiei kiba ngi ngim lah ban leh. U Blei um expect ïa ngi ba ngin leh ïa kita kiei kiei kiba ngi ngim lah ban leh. Hynrei tang ïa kata kaei kaei kaba ngi lah, tang ïa kata kaei kaei kaba ngi don. U Blei um shym la khot ïa ngi ba ngin leh ïa kata kaei kaei kaba ngim lah ban leh. Ka shithi kaba nyngkong sha u Petros ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 10 ka ong kumne, uwei pa uwei baroh katkumba u la pdiang ïa ka jingai, kumta keiñ un sam ïa kata paralok hi. Ïa kaei kaei kaba ngi la pdiang, ïa kata keiñ ngin ïa sam paralok hi. Ma phi bad ma nga, U Blei u la ai ha ngi ïa la ka jong ka jong ka jingai sngewbha ha ka jingim ka jong ngi, ka jingsngewtynnat ka jong ngi, ka jinglong lane ka jingkynduh ka jong ngi, ka experience kaba ngi la lap ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u pyndonkam ïa kine baroh ban pynwandur ïa ka kam lane ïa ka mission kaba u la khot ïa ngi kum ki Khristan ba ngin leh ha sla jong kane ka pyrthei. Proverb ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 16 ka ong kumne, ka jingai sngewbha u briew ka pynkloi jaka ïa u bad ka wanlam ïa u ha khmat ki briew kiba khraw. Ki jingai sngewbha u briew kaba pynkloi, ka mut aïu kata? Ka mut kata kaei kaei ka jinglah kaba phylla ka jong phi, kaba phi leh ïa kino kino ki kam khlem da don kano kano ka jingwit, kano kano ka jingpynthut. Phim donkam ban leh ïa kiei kiei kiba khraw. Hynrei kaei kaba phi donkam ban leh ka long kiei kiei ki kam kaba phi phi lah ban leh ha ka jingim ka jong phi. Shim ïa ka nuksa jong ki sla dieng. Ki sla dieng kim leh ïa kiei kiei kiba phylla. Hynrei ïa kaei kaba ki leh man la ka sngi man la ka por, ki pynkhuid ïa ka mariang ka jong ngi, ki pynkhuid ïa kata ka jingring jingpynhiar mynsiem ka jong ngi, ki ring ïa ka carbon dioxide bad ki pynhiar mynsiem pat ïa ka oxygen, kaba thew ba ki pynkhuid ïa ka mariang ka jong ngi. Ngi ruh ha ka jingim jong ngi kum ki briew ngim donkam ban leh ïa kiei kiei kiba phylla kiba ngi ngim lah ban leh. U Blei um shym la khot ïa ngi ba ngin leh ïa kita kiei kiei kiba ngim leh, kaba ngim lah ban leh ha ka jingim jong ngi. Hynrei U Blei u khot ïa ngi ba ngin leh tang ïa kata kaei kaei kaba ngi lah ban leh ha ka jingim ka jong ngi. Mynta ka jingkylli ka long, kumno kein ngi lah ban ithuh ïa kata ka sap kaba kyrpang kaba U Blei u ai ha ka jingim ka jong ngi? Kumba nga ong ïa phi mynne, phim donkam ban leh ïa kiei kiei kiba phylla. Shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 6 ka ong kumne: Lada ka jinglong jong phi ka long ban ïathuh lypa, to ngin ïathuh lypa katba ka shong kata ka jingthew jong ka jingngeit, ong ka ktien jong U Blei. Lada ka long ha ka jingshakri, to ngin minot ha kata ka jingshakri ka jong ngi. Lada ka long ban hikai, to un hikai da ka jingminot ha kata ka jinghikai ka jong u. Lada ka long ban sneng, to un minot ha kata ka jingsneng ka jong u. Lada ka long ban ïasam, to un leh kumta da ka jingsngur mynsiem. Bad lada phi long ki nongbishar, to un leh kumta da ka jingleh minot. Bad uta uba don ïa kata ka mynsiem jong ka jingisynei, to un leh kumta da ka jingkren ka jong u. Phi phim donkam ban leh ïa kiei kiei kiba phylla, ïa kiei kiei kiba phi phim lah ban leh, hynrei ïa kiei kiei kiba phi phi lah ban leh ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Lada phi long ki kmie ki kpa jong ki khun jong phi, to hikai ïa ki khun jong phi. Phim donkam ban leh ïa kiei kiei kiba phylla. Namar ka ktien ka ong, katta phi nang pyrshang ban control ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong phi, katta phi dang duh ïa kata ka jingcontrol lane ïa kata ka jingteh lakam ha ka jingim jong phi. Shim ïa ka nuksa ïa u shyiap. Phi bat ïa u shyiap ha kti jong phi. Lada phi pyrshang ban bat skhem ïa uta u shyiap, katta phi nang bat skhem, kata ka nang mih, ka nang hoit, kata ka nang lait na kti jong phi. Hynrei lada phi ïeh ïa ka jai ha kti jong phi, uta u shyiap un neh ha kti jong phi kumba phi buh ïa u. Kaei kaba donkam ïa phi ba phin leh ka long ban ai sha U Blei ïa kaei kaei kaba phi don ha ka jingim jong phi. Kumba uto u khynnah ha ka por ba U Jisu u ong, kaei kaba phi don, u aiti lut ïa kiei kiei kiba u don ha ka jingim ka jong u. U don ïa ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, bad u aiti ïa ka ha ka kti jong U Blei. U Blei u la kyrkhu ïa kata ka jingbam, bad kata ka jingbam ka la tam 12 tukri. Hato kam long kaei kaei kaba phylla? U Blei um shym la pan na phi ïa kaei kaei kaba phi phim don. U Blei um shym la khmih lynti ba phin leh ïa kiei kiei kiba phi phim lah ban leh, hynrei tang ïa kata kaei kaei kaba phi phi don ha ka jingim ka jong phi. Hynrei kaei kaba donkam ïa phi ba phin leh ka long ban aiti ïa ka ha ka kti jong U Blei. Kata ka kam kaba la ordain lypa na ka bynta jong phi, ïa kata ka jinglah kaba kyrpang u la buh lypa naduh ka por ha kaba la pun ïa phi hapoh ka kpoh jong ka kmie ka jong phi. Salm 139 ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: A Trai, me la ïit bad me la ithuh ïa nga. Me tip ïa kaba shong ka jong nga bad ïa kaba ïeng ka jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Ka dkhot kaba 13 ka ong kumne: Naba me don ki khyllai jong nga ha lade, me la tap ïa nga ha kpoh ka kmie ka jong nga. Ngan ainguh ïa me naba la thaw itieng bad phylla ïa nga, kiba phylla ki kam ki jong me, bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Ko ki khun ki jong U Blei, ki paralok kiba ïeit ki jong nga, ka long ka kamram ka jong phi ban lap ban wad ïa kata ka ksap kaba kyrpang kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong phi. Jinglap kaba kyrpang jong phi bad ka jinglap ïa kata ka jingai kaba kynja mynsiem lyngba kata ka jingai ka pynurlong ïa kata ka jingthmu U Blei na ka bynta jong ka jingim ka jong phi. Kaei kaba donkam ïa ngi ba ngin leh ka long ba ngin kohnguh ha khmat jong U Blei. U Abraham um shym la kwah ban aiti ïa la u jong u khun jong u sha U Blei, hynrei ka dei ka jingkohnguh ka jong u. U Jisu Khrist um shym la kwah ban aiti ïa la ka jong ka jingim ka jong u na ka bynta jong ngi, hynrei ka dei ka jingkohnguh ka jong u. Kumta ma phi ma nga ruh ngi dei ban don ïa kata ka mynsiem jong ka jingkohnguh. Sngap mynta kaei kaba U Blei u don ban kren ïa ka jingim ka jong phi. Teng teng lyngba jong kita ki jingkynduh jong ngi ha ka jingim ka jong ngi, U Blei u don kaei kaei kaba khraw na ka bynta jong ka jingim ka jong ngi. Teng teng haba ka jingim jong ngi ka ïaid bha ka ïaid miat, ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ruh ka long kaba bha, bad kata ka jingthmu U Blei na ka bynta ka jingim ka jong ngi ruh ka dang ïaid beit ïaid ryntih. Hynrei haba ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong ngi, hangta kein ka thut noh kata ka jingthmu jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi sngew phylla ïa kata ka jingleh jong U Blei ha ka jingim jong ngi, bad ngi kylli jong jingkylli ïa U Blei, A Blei, balei ïa nga kumne? Balei ma nga? Kat kine ki briew kiba don sawdong jong kane ka pyrthei, balei me la jied ïa nga ba ngan kynduh ïa kine ki jingeh ha ka jingim ka jong nga? Teng teng ka lok ka duh noh ïa la u jong u lok jong ka. Teng teng ki khun ha ka rta kaba dang rit ki la duh noh ïa la u jong u kpa jong ki. Bad ha kum kine ki khep, ha kum kine ki bynta ha ka jingim ka jong ngi, ngi artatien ïa U Blei. Ngi kylli ïa jingkylli ïa U Blei, balei ïa nga kumne? Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, me tip ïa kaba shong ka jong nga bad ïa kaba ïeng ka jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me ïit bniah ïa ki lynti jong nga bad ïa ki jaka thiah jong nga. Me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih ko Trai me tip baroh phar. Teng teng ha ka jingim jong ngi ha kaba ngim pat duwai sha U Blei, U Blei u la sngap lypa ïa ka jingduwai ka jong ngi. Kumba nga ju ong na ka por sha ka por ba ka jingim jong ngi ka long kum ka synduk. Ka synduk ha kaba U Blei u la buh baroh kita ki jingdonkam jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. U Nongbuh Nongthaw jong ngi u la buh lypa hapoh jong kata ka synduk jong ka jingim ka jong ngi ïa ka jingdonkam ban pyntreikam ïa kiei kiei kiba khraw kaba u la thaw ïa ngi ba ngin leh. Hynrei kaei kaba donkam ïa ngi ba ngin leh ka long ngi dei ban long ma ngi. Ngim dei ban im ïa ka jingim jong kiwei. Ngim dei ban kwah ïa kaei kaei kaba kiwei kiwei ki don. Teng teng ngi ïanujor ïa ka jingim jong ngi ïa kaei kaei kaba kiwei ki don kaba ngi ngim don. Bad haba ngi peit kumta, haba ngi leh kumta, ka wan noh kata ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u la ai lypa ïa kiei kiei baroh hapoh jong ka synduk na ka bynta jong ngi. U la shna ïa phi ïa ka jingim ka jong phi kaba u kwah ïa phi ba phin im. Hynrei lada phi im ïa kata ka jingim kabym lah ban ïaishah, ka lah ban dei ba phi im ïa ka jingim jong kiwei pat ki briew. Lada ka jingim ka jong phi ka khia palat, lada ka jingim ka jong phi ka eh palat, ka long namar ba phi im ïa ka jingim jong kiwei pat. Namar ïa phi la shna janai kumba phi phi long. Bad lada phi aiti ïa la ka jong ka jingim jong phi sha U Blei, U Blei un pyni ïa phi ïa ka lad, ïa ka jingthmu jong ka jingim ka jong phi, ïa ka lynti ba phin ïaid. Wat bud ïa ka dienjat jong ka jingthmu jong kiwei pat ki briew. Namar U Blei u don lypa ïa la ka jong ka jingthmu na ka bynta ka jingim ka jong phi. Hooid, phi lah ban shim ïa ka nuksa jong kiwei ban ai mynsiem ïa ka jingim jong phi, hynrei phim dei ban im ïa ka jingim jong kiwei pat ki briew. U Blei u don ka jingthmu kaba bha na ka bynta jong nga. Kane ka jingkylli balei nga don hangne, lane ka jingjubab jong kane ka jingkylli balei nga don hangne, kam lah ban wan tang kumto. Hynrei ngi dei ban wad ïa ka haduh ba ngin da lap ïa kata ka jingthmu balei U Blei u buh ïa nga ha sla jong kane ka pyrthei. To phai mynta ïa ka jingim jong phi sha U Blei. Ym don pop kaba U Blei um lah ban map. Ym don jingduwai kaba U Blei um lah ban ai ïa ka jingjubab. Ym don kawei ruh ka mynsiem kaba um lah ban pyllait. Ym don jingeh kiba khraw katno katno kiba um lah ban pyllait ïa ngi. U don ïa ka plan kaba janai bad kaba phylla na ka bynta jong phi, na ka bynta ka burom jong U Blei. To ngin ong lang.